Bhoi Idol Season 2. Kinong penia jong kerensan ya ko Bhoi Marway ya kabla ai kerteng kum ka Bhoi Idol Season 2. Kabla penia da ka Bhoi Entertainment Society kila pentip ba banaga benta ka grand finale on penlong no ha kesan tarik jong ubnai Lber Araja R4R Madan Pahamsyiem nongpo. Kani ke program ya ko Bhoi Marway kan sedang naduk ka po shibaje no phaisngi ba naduk khatlai ngot ki samla kenthai bachinrang kinya khun na ka benta ban yora ya ka nam la ado. Ki katu kan negi samla ki ban yakun ha ke ga final kila pen pau ye jingkmen balala ban penlong biang ya kerensan hadin ke jingpen sange shipor na ka dau jong ka klam covid khat kendai ha ka ju kapor ki khot bat ki we so ba ya baro pan wan sakhi ye ke sap jong ki kum ki dong rwai ban penchit pensngai na ka benta ban sakhi ye ke sap pakerpang ki khun samla ha ka kam yakob rwai marway na ka liang jong ka Bhoi Entertainment Society kala pen kre ru bandon ya ka wei ka program jingpen bernia ban pen sautanat ye ki pai ba nong wan pe kai ka bolong na ka kinhun jong ki jilau dotir ki jingshan bat ki wei Kubleye pibaro kerteng jonga de Paulus pangsho na shong asa hagashnong uwang nongba de ka Bhoi Idol ka final round kandei hagasantere upnai match R1000 R tingang khot ngawere pi ki parlok ki parajor ki bahaying hasam bat ki bapet ya kani ka video ngakhot ngawere pi ba pinwan kershan lam yingi ki bashim benta bat ki bapoi haka final round jong ka Bhoi Idol Kublai pibara ka kerteng jonga gede adventure ngchong asa apa rong masak ngapetip se phi pai ba kesan tarik jong benai Lber R dan pelong ke grand finale jong ke Bhoi Idol Season 2 kaban salong hanopa ke pos dang kan long shibaje na phasngi Kublaya pibaro kerteng jonga de successful indo ngashong ngasa hanong terlau ti hakan de ka por ngakwa aban bentip sha piba ka Bhoi Idol kan pelong ya ka final round jongka ha santari ku bunai match arajar R tinga khot song bhaya phi ki paralog ki bahing sam jonga bat kum jore ki ba pe ya kane ka video ba pinwan ban kersan le mengi ki nong shimbenta hakate kasni kublay shibun ban kong ai kublay ya ka Bhoi Idol ka bala penyat ya ka de ka program tiga kadeng ka jonga ka long san bor lang ning do nong lai na shonga sa anong thamai sning teng kwan tip shi baro ba mentang la don ka jinga khuna pleng ka final ka ban long hanong po the where baro pinya wan hakate ka sni ka ban long ka sing sa jan santarik ba pinwan manya sakhilang ya kate ka program kublay shibun Kublaya pibaro ngade ipi dahun kurba ngashonga sa apo sok dok sing Bhoi district but ngade ru iwei inong shimbenta jong ka Bhoi Idol but hakane ke je shimbenta jonga ngalayo ru bandrung haka grand final kumta ngawan ru ban pentepat ba syakti baro baya katai katarik jong ka grand final an sapen long haka santari kupnai match R1000 kumta ngakhot ngawe ru ya pibaro kipat ba nong shong shinong ba pinslo bha ban yawan sakhi lang dala ki jong ki khman hakatai kasi ya kisap ki phong jong ki khun ka Bhoi Kubleye pibaro kerteng jonga de Riulus be ngashong asa hamwanong ba de ka final round jong ka Bhoi Idol Season 2 kan long haka santrik brai match R1000 ka jaga kan long ha parishal nong po de ngakhot ya pibaro ki bahing asem bat ki parlok parajor jonga ba pinyawan ban kershan lem yangi hakate kasni kublay shibun nga kublai pibaro nga dei chaprangston nga shong asa ngasnong puwin Bhoi district nga pule ha mungkin Christian Higher Secondary School nga don hang ne ban petip sepi ba kasan tarik bunai fem R on pelong ya final jong ka Bhoi Idol ngaru ngade uwi banje kini inam jingjob ha ka sengi